jing pen pau kalnong gabash pau. Bat ngalai i ya wepat u angel bakrau bor ba wan hiar na beneng bala kup daul o bat u sempeling halor ka kli jung u bat ka khamat jung u kala kum kasngi bat ki kejat jung u kum kiri jiet ding bat udan ha ka kti jung u ka kitab red bala plie bat u labu e ka kejat ka men jung u halor ka duriau bat ka diang halor ka khendo bat u laperta ka ktien bajam kumba kerhu using di man bau la perta ki hinyau ki pertat ki layalap ki kitin sawa jungki di man ba kita ki hinyau ki pertat ki layalap ngalasa bangan satho Henry ngalai sngo ka kitin na beneng ka baong hanga do pendait laha ya kita ki ke eru ya ki ba kita ki hinyau ki pertat ki layalap bat to ya kita ki ke eru deu tau angel do bangalai i bodong yang halor kata ka duriau bat halor kata ka khendo ulara ela ka kti kaman syabeneng bat ulas mai hau tau bayai im syaki bom jukut ubal tau ya ka beneng bat ki eru ya ki bahaka bat ya ka khendo bat ki eru ya ki bahaka bat ya ka duriau bat ki eru ki bahaka bahkan nomlong ka jing pentu chu Henry kita gisngi kata ka ktien sawa ka jong utau angel ubahnya hamar ba un sapin sawa hangta la pendep no ya kata kejing mayan ke jong ublay kumba ulai tu kena babha ha kita kisah kri jong u kinong itu lupa dia kata keti ni ke bangalai sngomur beneng kala keren pat bat nga bat kala ong do khelen do shim mi kata kitab red bala pli ha keti utau angel bayang halor kata duriau bat halor kata khendo dia ngala lej sautau angel ngada ong hau do aino hanga ya kata ka kitab red de ula ong hanga to shim batu bamdu eka de kan pen thang ka kpo jong me Henry ke sentur jong me kan long ka batyang kum kangap de ngala shim me kata ka kitab red na kata ka ti utaw angel bat ngala bamdu eka de kala long hak sentur jonga ka batyang kum kangap de habang ala bam eka lapen thang no ya ka kpo jonga bat ula ong hanga kadai yame banitu lupa pat sapang sebun ki padlang bat ki kenja benriu bat ki teliet bat ki sim